Sa hisin pat nagaliang jong ka jingseng samla balang presbyterian moro ni ai khoblei pi wei haka kerteng ka bathiang tam jong turai bat open MBA jungi u Jesu Christ ni khot ngopha bat dia welang ipi ki parabangai ki paralok bat kham tam ipi ki paralok samla syakani ka jing syakri lengba jong kani ka janmet lengba jong ka YouTube channel jong ka balang moro ublei unkerku unialam ya ki benta baro jong ka jing syakri lengba jong na kapor tung ni lang hakmar ublei ki jing dwai sai sin pat ngiman ban aingu imi ko kurat ya ka ji snei ka ji lam ko jume ka ji im ka jongi trai bi ngaingu kham tam namak ni kapor ka bakodor ka ban penyo hangi ko kurat penyo ban syakri lang hi kerteng ka ba im ka jome ni dwai namar ka tai ka jing yalam ko jume ko kurat ngi lamba jon kapor ka benta baro ya ka bangin yo ban pendap ablei iwei pi wei benta jo ka jing syakri ai kan long da ka ji lam ko jum sim ba ko jome hi kerku ku kurat ya kini kepo barang sak borong ngi IT hak sang ti blei bor ki jome sengawi ngi ma bro ki pop hak deng Jisu amen ini syakrilang da ka bang nirwa ki jirwa ka nomor ka ba aspa le phukandai ka jirwa ka nomor ka ba aspa le phukandai ale pikun ublei da jingkemen tung irwai ban pensawa jing e ublei saudong ka khet utrai bro sautli ki dekhot lembar ka khoras ka nomor jirwai ka ba aspa lai phukandai bat hadin juk ne ka jirwai ngan sungupha ban khot ya imis yarmon nongbet ban yalam hak ban pule ka tin ka juk blai bat kum juro hak jing twai Alepi kun ublei da jink men tungen rai ban pen sawa jing it ublei ban pen sawa jing it ublei sao dong ka ket utrai sao dong ka ket utrai Genang ya cha seyon iten na jong utrai Genang ya cha te sha seyon shanong babu ku jong utrai Piki kun usim neng token tiêu nam klem wai ben bna cơ teng utrai cơ leng ben bna cơ teng utrai cơ leng ba ben riu tep utrai ba ben riu tep utrai Yen nang ya cha seyon iten na jong utrai Yen nang ya cha te sha seyon shanong baba ku jong utrai Hulum se non badab daburon jong utrai Ngen yad halen tik siarnella Ngen yad halen tik siarnella Ban boy ri neng pernai Ban boy ri neng pernai Ngen nang ya cha seyon iten na jong utrai Ngenang ya cha te sha seyon shanong baba ku jong utrai Jing roi tiang on yai sa kat ba sha prang nang ya Ngenang ya cha kari utrai Ngenang ya cha kari utrai Riba
thiang bom jublat riba thiang bom jublat ngenang ya cha seyon iten na jong u trai ngenang ya cha te sha seyon sha nong baba ku jong u trai Haswa bangin leit lang khmat ublei kijing duai ngan pensngau na ketien ke jong ublei ka bangila ban syam na ka kitab sam ba shispa saupusan ka dekhot ka bakhat pra khat khandai bat arpho kumju ru na ka kitab unong yathu lupa Isaya saupuwei dekhot ba shpho ki kentien ki ba ongkum ni utrai ulong hajan kita baro ki bakhot kerpat ha u kita baro ken ki bakhot kerpat ya u ha ka bashisha un pendap ya ke jingkwa jong ki ba syap tiang ya u un sngo ya ka jinglen yar jong ki ru bat un pen em ya ki utrai uri kendong ya ki ba iet ya u baro henre ya ki bom man baro un pen jot no tu wat syap tiang mi na ba ngalong ringkat bat mi wat ngau man na mar ngalong ublei jong mi ngan pensat bor ya mi hoot ngan yarap ya mi hoot ngan kersyan ya mi da ka khti ka man ka hok jonga tangki ni ki kentien ki bala pen ngau khani ka por tungene leilang khmat blei hak jing duai try jisu ba ien I ai ngu ya me ko try ka jing le bah ka jong me ko try bangi long kum ni kum bangi long ko try hadu ka khalip mat ka ba menta isnei ban nang dan ran kat ban ni kum ki khun ki jong me ko try bangi nang la ban it ban shakri ya me ko try ha kanu ka benta ko try isnei ban dan ran kat ban ni kum ki khun ki jong me ko try bangi no hap no ko try ha kani ka pop ko try ka pop bat ki jing pen shoy ki babun ja chong kani ka parthai ko try ki bawan ban len shop ha ka jing em ka jongi ko try isnei ban ai bor yangi ko try bangi la ban yang scam hami bat tang hami hi ko try long mami uding do bat ushan do e ka jing em ka jongi kum ki sam la ko try bangin la ban yang scam ko try bangin la ban ya le kita ki jing e ki jing ya le ko try ki bawan ha ka jing em ka jongi ke baman la ka sngi ko try isnei try ban don kat ko try bat ngi kum ki khun ki jong mi ko try ki bangin sayo sngo ya ka khtien ka jong mi ko try handi ka por isnei bandan kat bat inong kran ko try ban pensat bori I ko try ba ai ba ka e ka ba in sa ai kan ka por ko try kan long ka ba kan jam sim ka jing em ka jong I kum ki samla ko try bangin nang la ban em ban ya kat kum ka khtien ka jong mi ko try dan kat ko try bat ki khun ki jong mi ko try ki ba mat ya ki jing pang ki jing stom ko try ai bor me mi ya ki ko try long ma mi ko try haka jing em ka jong ki ko try bakin om syap tiang ko try wat laki mat haka nu ka benta ko try henry bakin phai shami bakin wat ya mi ko try ba me long blei ba em bat uba shisha ko try ubala ko try ban pen ko ki jing pang ko try ki ba wan haka ni ban sare khani ka parthai ba ro ko wei ko try dan kat ko try bat ngi iwei ko try bangila ban jeng scam ko try bangin num kallan no try dan kat ka jing shakri ka jongi iwei ko try yakinong shimman tabaro ko try na du basdang hadu bandawai no kini panteng khot ka jong mi ko try amen ya kublai ya imis yarmon nong bet ibalap pensngo ya ka ktien ka jublai bat kum juro de lamingi ka jing dwai ublai un kerkui I ha ka jing shakri ka ba idon ban ai ublai lempa juk singi ki por ki matang wan baro lempa juk ka por pat ngilpoi sekoi ka benta makata kalong bani usngo ya ka jiroi kerpang na ki khon samla jong ka balang bat hadien ka tapat ngin sayo ya ka bani usngo ya ka kubor ka ktien ublai lempa jong shakri jong blai I mastar ke es dingdo I balong I khot juk komiti balang bat I blalong ru inu yalam juk ka jingseng samla hakipor ki blai no tu blai un isnei ya ka ban kerku ya ki khon samla juk ka balang hak ba ki ai ya ka jiroi kerpang lempa juk ka por bat kum juro ya shakri hak ba sam ya ka kubor ka ktien ka jong blai hapadeng jungi lempa jong ka ne ka por Shanu ki
Mr. Chairman, Bapnia jeng jeseng harga janmiet I balong ru Chairman jong ka jeseng samla ki para pengai ki ye ki jongi kham tam ki khun samla ki bodon haka balang persien moro jongi bakum ju ki weipat ke bayo ban simenta leng bakan ki YouTube channel jong ka balang persien moro ublei unakar khu ye phi ya ke jing plat por ke jong phi ban sa skor nakak ten ke jong blei haka ke janmiet ngamla ar khlam pen pau ke jing sngongu ya ke program komiti jong ka jing seng samla kablai bit ban benset ban ai ban tale menga hak ban same ke kubor ke jong blei hak ke janmiet ka ban ning hak ban kong ngapen pau ke jing sngu yo blei ru baula kersan leng ba ke jing tulot ke jong a leng ba ke jing bit bom ke jing bom bit ke jong biang kom beriau rei ulak kli baula yalam yenga hak ke por ya ba ndio ban don ke jing ka kentang kam tami ga boyok man same ke khubor naga ktien ke jong u hap deng jong phi kum ki khun samla ka benta ka banga kwa ban yaslok lang ha ke jan miet leng ba jong ke por ka long ka bang ong kum ni ki jing ai so pha jong u blei ya ki briu jong u ki jing ai so pha jong u blei ya ki briu jong u bala seng norem naga kitab ku jong thul pa Isaya kalau nong ka basau huwei ka dekot ka basipho ki kentien ke ong kum ni to wat sep ting me namar ngalong rengkat bat me wat sngu ma me ngalong ublei jong me ngan pensat bor ya me hooj ngan yarap ya me hooj ngan kersan ya me dakakti kamon jonga haswai ke mun yo panya poisa ka benta kakti ngajong blei tungin phai lang ublei ke jeng duai au blei bar ku pa jongi bahap neng kaburam ka jengu ba ka jengarong ai same ko turai naba melong turai jong ki meru turai jong ki men sim ke jongi ngangu ya meru ko turai ba me don kan lambar ngi ka bangila bandon ka ke yeng ka bakantang ka jong me toy ko turai kum ki khun samlang em samala ya ka ban yo bandon lang ka ke yeng ka bakantang ka jong me ban syakri ban penon buram ya ka katang ka jong me ban ko turai ngi angu ya me ba melah sa subhai ngi me pli kalat pat ngi ko turai gum ka ni ka por bang yo ko try ka ban penun kama ka ban phla ban ye seng lang ka tang jong me leng ba ka ni YouTube channel kar ngup ka chuk ha ka ni ke por ka menta du is nei na ta ko blai ban kar khu don le man khat ko try ba ki ban ta baro ke ban pendap u syakri jong me long bri bat lot long baduna
hoi ka jing pen krek ka long ka jong a jong breu ne ya rap ban pen janai ba me ki ai barok ko trai kin long leng badak jing lam ko jong muslim jong me do is nei ko trai ban kren ab deng jong i kom ki khun saw la rek jang met ngi thrang bat ngap bat sa skor ka kting jong me do is nei na ko ta ban ya lam yang i ndak ka bor ko jong muslim ko chobe pan sat bor ngi ue pi we mak ki ai barok ke mi no ndak ka sentur ka bat tlot ka jong a ndai ka trai kan long ka dak ka bor ka jong me mangila siaban mat ya ka dak jing em kabakan jam sem hak we dei lamat me haki por baro bar ngelaban penon kamro ko traya ke em jongi naga por saga por do is nei ban kerku dan lem kan lau jong syakri jong me ba pleng jong jing telot ko tranga yang ngan ka por ning angu ya me ko trat ba me ailat ya bang yo ban yang nga de ka caka ka kentang ka jong me nama kata to pen kentang nang kong ya jong syakri jong me bat pengetang ru ko trai ya la ke jong ki banget ki jong me kham tam e ki khun samla ngau ya ke jengu map e ke pok babon nabaga katang jong jisu ngadwai amen kijing ai so bha jong ublei ya ki brieu jong u ha kan ka benta kijing ai so bha ka jong ublei ya ki brieu jong u kijing ai so bha kadon kabang tang is ngau bakalong kaju bakan kijing ai kajing ai bar kajing ai subhangi so bakalong kaju ndre kai pher kajing ai kamut kumne ngi kan mau bau blei ula jet yak Israel deileng ba u Abraham u Ishak baru Jacob namar ula kulare ki ban pen poy ki Zakari kajing kular ngila ban sem na kitab Deuteronomy kalong ban yau ka khot ka ban riu hadu pra khandai saw hadu riu wat lau blei la jet ya ke kun Israel ban long kata kajai ban riu ka kerpang ka jong u ban mi khmat sa ka ne ka parthai kila ba kalabat kim la satya ban pendep ya ka mon ka jong blei ko bola thumu bola jet ya ki ban long ki kun ki ba kerpang ka jong u ba kum tau blei la ong ba ula pen si tom ya ki kun Israel daga ba pha ya ki sha ka jing long marau de kum ta mangiru kum ki banget ki kun ka bale sius pa jong ublei go ki kun samla ublei ula jet yangi syaka ni ka perthai leng bau Jesus Christ u kun bamarwe jong u pha yangi u jet yangi naka ni ka perthai ngisam ba kum ki samla Kristen haka jing pule haka ni ka ktien ka jong ublei ngilaban syam haka gospel kat kum Yohanes kalau nong ngab khatsan gar khot ka khan riu ka bong phi pem simla jet yanga henre nga ngala jet ya phi bat ngala thung ya phi ba phin yo yai lej ban sei so bat utau so jong phi un yai ne bagi ke baro ke hin pan nau tau pa haka katang jonga un ai phi uplei lang bau Jesus Christ ula jet yang ai phi marwe simet la simet bangin long ki representatives la ne ginong mi khmat nakamanta jong u sakane ka parthai bat ngin hap ban pendep ya ka ka boblei utmu nakamanta jongi te kane ka banta ka bangal sang nong rem ne ka bas dang kitu ki kenten ka bang ba duat septien ublei uang yagi kun Israel namar ngalong rengkat bat mi ngan sumar ya me what's ngau mau namar ngat sumar ya me ka benta ka bangila ban pej hang ne galong ngila ban pej lang ne ka por galong ka benta ka ban kong ublei u ai ya ka jing long jai ublei u ai ya ka jing long jai do wat sep tieng uong me ngan long rengkat lembat me ngiem hagen kisngi ke ba kisngi jong kijing ale larang i phai saka pathai saka diang bat saka mon ngiu i tang kijing du kerman jing du kijing kerman suda haka jing ko jongi ki pan kijing pang ke jing tom ke balai phujat ki pan ka jing duk ka jing kerdo bat ki we pat ki bang mla ban jer ka teng lot ya ka bang ngiu i la jong ki khmat bat hab deng jong kata balai kum ki kun Kristen ngim dei ban syania halaka jong kabor
Dengin wat ya ka khamat ka jong ublei. Mar ba teng tengi syania ha ka jing em bakan jadok ha ki ki bakan ca perthai. Ngi ba bun dangi ki Kristan long bang iduna. Ngi kerdu pat ngi don kami ka jingsuk ka ba ublei ukwa yang i bandon. Ublei kwa bandon ya ka jingsuk ka ba u Jesus Christ u ong. Ya ka jingsuk ka jonga nga ino api. Ya ka jingsuk ka jonga nga ai api. Om kum baka perthai ka ai henry nga ai mangapi. Nang ta shu wang ba kata ka jing penlong jajai war hab dang jong ki eryong hab dang jong jisusi hab dang ka jing kendu ka jing em ka jing pai lung ka jing pai lieng ha ka jing em ka jongi ban wisaya ka nong ka ba sau khulai ka khot ka khat aruang nga pen bana ba nga pen im bat pen iru banom don ublei nong wei hab dang jong pi Namakata pilong kisaki jonga. Pilong kisaki jonga ong utrai bat ngalong ublei. Pilong kisaki jonga bat ngalong ublei. Haka kitab Isaya haka long ka basaw khondai ka khot san ka ong kumni. Hatu ka briu ka laban klet yei kun badang bun. Bakan wisin yei kun ka kupo jongka shisha. Kini barok ke laban klet penban nga ngandum kelet ya pa ublei wang ngandum kelet ya ka jaj penri Israel baru kularu ba unum kelet unum ino yangi Jesus Christ ukular man penyo ya ka jelong jajai hap deng la ki jong kisundran ki jo pat kum jur hap deng jongi hak bangi im hak ka juk daga bau ang hak gospel Matias lundang bar pra ka bar pho hak mi ru ngan long rekan lebat phi hadu ka bawai no kaneka perthai kijing shani askem kijing kular askem kijong ublei kan walam ya kijing suk hap dang jongi namaru la kular ban don rekat ban penyo iya kata kijing suk ka banyanai jong u ban penjajai ki mensim ke jongi hap dang ki eryong ki bangia kendo kabenta kabaar uai ya kijing ada hikip security Wong wat ngau ma namar nga long ublei jong me wat su ma nga long ublei jong me kapan ya ka jinglong ublei ubadon bor kapan ka jinglong jong ubadon bor bun ki briu ngi wat ya la ka jong jing sau ngan ha ka jing im jong da ka be de ka leng ka yo ka kot ha ka ba ni la ban kan show ibu lupa ya ka ki bharo na ka banta kisnem na batak ipor kibanwan. Ngisgo singan bang idon kijaka kiputa ka kandau ka siap. Bat ngisgo ba ngilak hamtam bar ngisgo ba dakata ka bang idon kala ban penjajai ki imjongi kala ban yadai ki imjongi. Ngikan mau yo turus pa abubiek. Haga gospel kat kong lokas kalau nang bakhat ar. Kada khot ka bakhat lai hadu arfuai. Ubas ngau sarang halaka jingdap terhai jeng udah ongkum neko mensem jonga. Padon kerhai ki barok ya ke belabu lepa. Tolek kemen kat bapamon. Henry ublei uam. Ame ubabiet. Hakan ni kamiet. Ngan panok ya ke mensem jong me. Ki jong no kire ki barok ki barame bu lepa. Kijang no kita kaya bro ke bala bulpa. Nisngau sarong ya kajing don kajing em kajing ya ka bit ka biang ban don cakabu agi tiar jing lasle. Dai blei wang ame ubabiet. Hagan ya miet panno ya kajing em jong me ya ka men sim jong me name kijang no kiri ki baro ki medon. Kajing ngau sengan kajing suk ngimla ban sem. Haka jindon karhai haka deka perthai. Ngim la man sem naka jing pahu pahai. Haka deka jing im haka jadok jongi. Blei wala thau ya ka bneng bar ka khandau. Rai sam ka sam ka ar khusau ka khot ka ban kong kong. Ka khandau ka long ka jong trai ba ka jing tap jong ka. Ka perthai bat ki ba syong ka. Kalong ka jong trai. Ge bro ka long ka jong trai. Ka pensisha ya ka jing long ublei. Ubadon bor ha barok ki barok. Daka buong wat ngau ma
ngangalong ublay jong me. Wai ka assurance, but wai ka jeng persisya, baka perthai baro kan tip, ba ulong ublay halor baro. Udah ongru aka kitab Isaya ka basau husan ka dekhot ka ban nyeu ong komno. Ngan penlong ya ka jing sai ban ka thau ya ka jing dum. Nga penlong ya ka jing suk ban nga thau ya ka jing snieu. Mga utray. Ubale ya kiri ki ai baro. Mga utray. Ubale ya kiri ki ai baro. Kum taru ngisyam. Baru ongru aka kitab jo Isaya hi. Kalau nong ka basau phau ka apsan arpun rewong. Bat note pen persaliam yang nga. Dokument yang lagi kemat saya jerong. Bat dokmi uai bela tahu ikini. Uba penmino yok pat ba. Jongki dak banyo yaki kerteng jongki. Dak jing krau ka bor jong u. Bat uba klan bor. Uai ru onam jano. Uang along ublay. Ubala tahu kiki ai baro. Don ban ban persriam yang nga. Don mo balak persriam ban ngau blay ujong pi om daraweru long ma u bakrau tam u don bor tam haka beneng bat hari ka kendo kum taya ta ka jing singan lane ka jing sngausuk ka jing yada poluong saki Filipi kalau nang basau ka khot khot khandai de u blay jonga un pendap ya ka jing kedu jong pi baro kat bakum kata ka jing kenreis pa jong u hakaburam ukris Yesu. Kumta ki baro kata ka jingken reis pa kata ka spa ka bam don su ban laban but lute kada ka spa hakaburam hau Yesu Kris ubalong nang petim jongi. Nata kin poi pat sa kabalay ka banta kabalay. Ngan pensat bor ya me. Ngan pensat bor ya me. Long bau ai ya kabor. Ngan persat bor kam rubun ai bor un kersyan. Yang i ha kajing yat lenti jong ni cim. Kumpol kular ya ki kun Israel ba un persat bor yang i. Ubleyu ai bor ya laki jong Gibreu lada ki dem ban penret ban wat ya ka khamat ka jong u. Wongan persat bor ya me. Bun naki kun Kristan lese. Ngi im ha kan gisngi. Wat kilong kemi long kapa ki kalon no bat hap no sitang por bale namar ki duna bat ki kerdo ban buat bej purunti ya ka boblei ukwa yangi banle ha ka bangin im ban pasubha ya ka mon ka jongu nama kata ngide ban pediang dak jing sorit bat dak jinget dak jing sngongo ya kata ka jing klan ka jing eda ka jong blai hapo jongi upol apostol luang Filipi sau khat lai ngala ban le ya kin ki ai baro hauta uba persat bor yang ngala ban le ya kin ki ai baro hauta uba persat bor yang uai ya ka jing kersan uai ru ya ka jing kersan ulau hooj ngan yarap ya me. Un yarap, un kersan, un ai boringi. Hapdeng jong jing telat. Hakabangi kum ki kun ki jong u ngi yakandu hakaring jim. Isaya kalau nang basau pho gar khot ko ba ar pho dai lai phuwe ka Uai ka bor kita ki bas ngolwat. Bat ubam don bor upen roy ka bor. Wat ki samla kin kalon khot. Wat ki samla kin ngolwat bat kin sruthaj. Nregi bagi kun samla bagi samla ken kelon nok khoj long henrei kita bab khmi yo trai kin her dagi kin her sajrong dagi thap nyang kin am so thaj kin mare kin am so thaj kin yadru kin am so lwat ublei ubrakular banle ban yarap yangi kamut setiapat ba ublei le lut iki e baro nakamta jongi kamu setiap 100% ublei unle Henry ngidei ban yak sat yak im ko jongi namar bang ngidei ban syania haublei ka ketien ka jing sisa ka jing u baula ban yarap yangi syania haublei un yarap yangi
Hendrai kum ne uang utrai wala tahu ya me go Jacob. Badu tahu la tahu dur ya me go Israel wat sep tiang. Namar ngala sius pa ya me ngala khot ya me da kerteng melong ujonga. Haba me lech lang baki ngangan long lembat me. Bat lang baki wa kinom telep ya me. Haba me yaj lang baka ding menom ing lem nekit lik ding kinam jilia yame ublei uai kajing yada nagam tajongi henry kamut setia kum omanak basdang bangi ba ublei ngikmi lenti ba ublei le lut na dong sadong lengi don kam ban ngik saj ha kajing em ban wat ya khmat ka ju kumba kum kita ki banget ki ba sus pa ka ju baknang nginom so tat la nginom so lwat ndeng yai beteng ya kinya lanti jong iban syakri daga bor ke jong habangi ngilek saj habangi lek sitom habangi la trai sitom ublei ukular ban yarap ban yada ban persaj bor ban kersan yangi ya ka basa jong jongi halor ke jong persang jongi un yarap ban persaj bor uai yangi ka bor ban yai ne wayangi ka bor yen ban yene ublei ulong kumno hoaj ngan kersannya me daka kti kamon ka hok jonga ngan kersannya me daka kti kamon ka hok jonga ka jingi ne hau blei kamlong satya daka jingla ka jongi daka jing start ka jongi dak jing sempang ka jongi ban yene hau blei kalong deke bau syania ban IT teli hau blei kemunong pen bonong sius pa ujongi ublei un yarap yangi ban kersan yangi bangini yaine hau hakipor baro te kum kisam la kristan langit lot bor ngimla ban yele ngimla ban yaine ya ke jing im ke jongi dalare de nginam la ndengin wat ya ke bor jong un persaj bor yangi ulong ma ka bor ba ke jing kersan ka ba krautam ban pen yaine yangi naga banta kajing em kajam sim jongi nak beta kala we jong kajing jongi man IT la de how Jesus Christ ubalong unong pen em jongi Jesus Christ uang jar utau be ne hadu ka bakot uta uban yo lai em Matius kan long arf sa war kot bakhalai jar be ne hadu bakot uta uban yo lai em dah suai ka ngan poi sakaba kut jong ada kajing kren jong ha rai jan miet goki para samla ni im ha kini ngi ke ba jong ka ba dap tang da ki sep tieng ba jing ma ba jing khnyo ke jing khuslai ngi yu i ya ke jing long jeman na lor bang i ong mene ha ka dang ngi mat ya ke jing pang ke jing stom ke jing duk ke jing kerju ke jing khuslai ke babun ha ke jing im ke jong i henrei lanang plus lanang wan len shop chu saka we pat ka jing sep tieng ka ba baro ka perthei ka ri India be jongi ba ka jala jongi ru ngimat ya kata ka delang ba ka khlam jong COVID-19 haga ba ro ngisir ngisuma bat kam don suru wat kata ka jong onon siania perlok la dau perlok jong phi jong nga usun ria ngin haban kloy ban sim ya ka rumal jongi la ne ban deng dagi mas banginum nginum syong bat haka tak caka bang naban pet ban kerja kamsa jangai tengi i kita ki baro nagalenga government nadu ka sunta government nadu ka state government bat adu ka snong kita ngila praktis kita ngila le kita ngila pun ko ngu ila de ban le kita henry habdang jengum kataru ngiyu iru su ya ke jinge ke jing aratin bakala we ke jongi ke badum ngim laban batai mengi ki beriu ya ke ege basaja hakis ki ban wan hakijing bojongi ni phai ki khana skol ki khana pule ki ladu kim chamlala asu ban beteng jing pule jongki hakar kong ke badai langi phai si kinong trei hakijing trei ki peru hoj la sya ban le trei hendai kam long su kumbalong hakipor ki mensua don hap dang jong jing sir ni don hap dang jong jing smiet ni don hap dang jong jing araten maka jing khuslai bagi jing lang bagi jing pisa kijing mut kijing berkhat jengi hap deng jong kane ka siau ka sau ka sian ka jing em ka pen kulmar syaka diang
bat sakaman. Ngis ngau du jeng kerman. Haka jengi im jongi, haka digisngi. Andai ublei jongi, ublei ubakular ban yarap. Benong tu wat siap tiang, ngan long orang kat bat me. Tu wat ngau ma, ngangan long ublei jong me. Ngan persat bor dak tiga mon, kahok jonga. Namar katangim dei ban siap tiang kem kikun ke belasius pa jong ublei, ku kikun samla. Ngim dei ban siap tiang, kat ban pen aratian ya kejengai kejongi. Ngidon, yau tau no yarap jongi. Ubah uneu COVID-19. Ubangi ya kendo mengiu siam haduk gini gisni. Sakat to kani benai sakat to kani snam un selek no. Bar ngin namla bani siam syu yu ulalai cabam jukut. Henry ingin kam siap tiang. Yau ta ubah wat haladet jong ada kejing im ka bangi im. Ubah bat ya kabor. Bat ula ya kaban yarap yangi. Namar kata ka ba kongsan ka ba don kam kalong. Do nginam siap tiang. Ngi imap dang jeng siap tiang. Ngi ngej kam bau blei ulang ka ketika mon jangi. Unia lamban penjajai ke jengmut jeng khat jangi. Haki por baro. Du blei ulang kerku. Ya ka jeng selok hak rejan met. Nak betak buram jangu. Amen. Tung ini payu blei jeng duai. Kuk pa jangi bahab neng. Ngi pan pau jeng sengu ya me ko try se sisen pat. Ba me sya so bahai yang ngi ko try kem ki kun samla jong ka balang. Habgin don nak yang ke kentang ke jong me. Bagin yo ban syakri ya me ko try lang bakan ke YouTube channel jong ka balang. Nyangu ya me ban la kersan yang ngi lang bakan jeng persang ke jongi. Hoj ya sangi don nak jeng du jeng karmen lang ba jeng ki benai ke belek no. Bangi ngau aratin kum ki breu bangin namla syuk ban syakri ya me. Henry ko try ngi angu ya me ba me pli yang ngi ka lat ka mereka juk ke jeng start kom ta. Balang ba jong ke YouTube channel ngi yo ban penbana. Ngi yo ban syakri ngi yo ban pengkrau ke buram ke jong me. Hak jing em ku jongi. Dan dalam berkat nama kata kau try lama kani ke kubur ke syakri jong me. Ula bed apa yang jong jing telat. Nah itu yarap me ke try ban penlong kabur. Hak balaban ai. Ya ke jing mentoy ya ke jing em ku jam sim. Hak kun samla hak balang ke jong me. Bar kum curu gitu ke bios ngau. Bar ku page lembah jong kani ke YouTube channel. Kerku ko try ya ke syak ke jongi. Diang ya ke bengu nama kata ke jong Jisu ngatuai. Amen. Ipan pau ke sungguh i mesti ke esding do i balawalam pedeng jungi ya kene ke kubor leng ba jung ke por. Ublei un isnai ban kerku ba kene ke kubor kan yo la ke jong ke benta ban kerku ya kitu baro ki basngau bat ki basngap ika. Ublei un isnai ban kerku khamtam yeluk jong syakri bu nang la ban syakri bat ban sakhiro yu leng ba jong ki singi ki por baro. Ni ai kublei ru ya ki kun samla ki bla ai ya ki jing roi kerpang ki jong ki leng ba jong ke por. Tu ublei un kerku ya pi ba pinang la ban syakri yu leng ba jong ki singi ki por ki badang wan baro. Mentapat ngilapoi syaka benta ya ban penwai no ya ki jing syakri. Da ka bang ni roi lang ki jing roi ke nomor ke ba sau spa lai pukandai. Ke nomor ke ba sau spa lai pukandai. Tu wat syap tieng ublei un ri ya pi. Un syarai hi ya pi bat miet bat singi. Ya laki jong ukmi uri kendong. Un om sya kin sakma keleng sodong. Baro lai teli ki dekot lembar ka koras. Ke nomor jing roi ke ba sau spa lai pukandai. Bat hadin jo kena ke jing roi. Ngan subha ban kerpat i nokran. I masta ke es ding do ban pelat yangi da ke jing kerku penwai. Do what chapting ublei unriapi unsharai api bat mit batsi ya lagi jong ukmi uri gendong om shakin sakma geleng saudong ublei unri api hadu bakon ulong ukpa bat ulok bom jukon Jisu usno haba pi kot pi
unsumar hiya pito shanyalo ublei unriya pi baroshisni unda jing jam jong pi lam len pi ulong nong ap lang brod bab ha jong pi lam yaki kun sha u plang ba mi ublei unriya pi ha do ba kon ulong uk babat ulok bam jugon Jisu usngo haba pi kot pi unsumar hiya pi do shanyalo ublei unriya pi gad badang unkerkuya pi bad unripen unkdok ya pi ondala wajing lam ya pi shakari baem ublei unriya pi hadu bakon ulong uk babat ulok bom jugon Jisu usno haba pi kot pi unsumar hiya pi do shanyalo Hakabuai no jong kani jing slok jong i ke chan miet. To isne ban kerku daga bor ke jong mi ko trai. Diang ye ki ai barok ke jing syakri jing pendep ke jong i nak badaka kerteng ke jong me. Bat dakani ka por to pelaj jing i ke jing kerku ke sai ke jong me. To ai ba ke jing ai ke badap biang kar hai ke jong trai ban dong penim jong i Yesus Christ. Ka jing ai ba ka phala ka bom chukol la ka jong oblei ku pana do bom chukot. Lam slok ka pentengen ka sai bor ke jong mesti mo khoj. Ai ben ki lai ki jing khu jong blei ki ni long ran kan lambat ngi ki khun sam la jong ka balang ki long ran kar kum ju lambat ki tu ki par bangai ki ba yo ban sakri ba yo ban mane lang ka tang jong me lambat ki YouTube channel ki long ran kar kum ju lambat ki tu ki khor kar pat ka tang jong me ki ba don ka ni ka ri jong i mara sau dong jong ka pathai menta ba la ka taru amen